Ka All Miglai Dancers Association kedap da kejingkemen ke bakrau ban penbena ba usam lakit kupar nong sit ulami khmat ya ke India ba de ke jela Miglaya ha ke World Championship of Performing Arts ke belalong Las Vegas USA. Ha ke ni ke lempung lawan ban yakun di kinong ruai kinong shat kinong put nong tem na hendru pau teli kiri ke perthai usam lakit kupar ulapoi ke grand finale bat ulara sendon ha ke top 5 na pedengkin riu pau teli kiri ke perthai. Ula yo lai tali ki gold medal but artli ki bronze medal. Wat lada shimpoi shaka nam bah kli do ka jingpoi jong u ha ka kerdan top 5 kala long ka buram koridor ya ka jela Meghalaya but ya kari India bro ka wei. Kam tam ya ka beri nyau trap. Nadu dangrit ka All Meghalaya Dancers Association AMDA kala UE ba udai usamla uba angnot ban pen urlong ya ka sap. Mentau la poi shisha shaki maumer bah kli do ka perthai. Kaburam bekordor ngi ai shiki kmi ki kpa ki bala ai men sim bat persat yu khon nadu dangret hadu minta. Kani kalong kanuksa bala dangi ai men sim ki khon ki bedon sap kin la ban kiu shakliar. Ka EMDA lingba uba Darwin El Mauplang General Secretary ka airu ka jingkublai shaka Don Bosco Media Network and TV channel ka bala shimkhia ban betin linti bat ban kinti samlakit kupan nong siet lingba ka rinsan ki surkin od kumju shaka sorkar Meghalaya hapo kajingalam Menteri Rangpa Konrad Kisangma bat kiwei pat ki menteri sorkar. Kumju ki pat ba ka than kinshi East and West Khasi Hills District ki bala duai bat yarap yu shwaban mi national. Kani gadi ka khubor ka bang sutanat nagaliang ka All Meghalaya Dancers Association haka wei ka khubor ka ba sukmen haka ba usamla kit kupar nong siet wade we samla obla trisitom ladu kipor ki bamanswa bat ngi na kaliang kum ka sen ne ji na do por bagan khana yang du sama te dap da jingkemen halo ka jiwana burom ka jong u ya kani ka top 5 ha ka ji khun bro ko we ka parthai no te ka ji khun kam dei ka basuk mani tunju bor bar kita ki riu krau ki ba don ni sap ka phong jong parthai bar ko we tingi dap da jingkemen kat ka parthai bar ko we samla kit upoi sha ka top 5 bat ha juga poru uyo ru ya ka gold medalist lightly ki gold medalist but atali joki bronze te nakale jogi la dap kemen sim bat ni sukumen namada ka jingka burom jongka jela Meghalaya jongi hi bat ka bri nyu trap hi jongi bar hawai tingba ka jingmi i jongi ka pen ithu ru ya ka state Meghalaya jongi ka baret mo ba na po India hi bar hawai umdan ngai tang samla kit represent na po ka India bat ka burom nu kanong ya ka India ba ya ka state Meghalaya jongi hi bar hawai te ngasutanat akawai kurkom kalong ba nyadu dangret ni samla red akpor usa dangret deu khuna badan sisa kasap kapong ha kapor ka ba langi na jupulong mun swaya ka ni ka Meghalaya Got Talent season 1 deu khuna badan ka mesim deu khuna ba slur banyang po stage but kani baro kadai ka lenti nani ka jing ai museum naki kimi kipa kiba yi yu phun ba udan kasap ki penslur makin ai museum su but kat hadu menta ni samla kit upoi syaki mau mer ka jing job jong ka parthai hi bro away te ka jing mi ka jong i kalong ka burom yang hi mo kum kinong yalam but ni bejupet lu ya kidodan sab ni dap ta jing kemen ka bakrau masibun taki nang wai kanong sya klami henday mentang i ba nakaliam kit mi ba represent ya ka ball ba nglapet ya ka video ka ba ki don ki artist lani ki nang wai ki ba tibet sudah te ngam sim la modur su ang try gong kampoy mo ngas modur na mal beli last year ka ban sim henday ka ba ngadap da jing kemen kalong ba hadien bang lai i ya kata ka video by one ha kata ka top 5 te nakaliang ka All Meghalaya Dancers Association kat ki members baro ngilaya kemen ngilaya sultanat badak juga poro ngi ai kublai jai padar makri
iba penlong ru ya ni ki event program ya ka balaktif kisur te ka ding ba kani ka ki sur event ka bala penlong ni padar makri bat ki padar badan hapo dan besko ding ba kani ka event kisur kan ut te nang ni ka i sisai padai la yo sisai kalenti ban jiet ukit ban rung ban plenty hapo kani ka World Championship Perform of Arts kabasalong kabala long men hagani hapo Los Angeles USA te nakaliw jungir ni ay kublay ay padar ba ila siem ya kani ka senjam ban plenty nang mata jong samlakit nong si pat ngikit bok biang go yapi ikit ba inang tresi tom susu nang ni sakmat nga ay kublay ru na mataga ki pai ba jong kathan kinshi swaban mi ukit baro kila ay musim kila bo jing dwai bat ha ju kapor kia no donation lang na mata jong i bat de jing dwai lang jong pi bat ya baro hi ba ukit upoy sya kanika gensan ka bahe pani kermen ru ba lingba kani ka nuksa ka ba kum ki kimi ki pa haba phi lap ye ki khon ma ki dan sap sobha pensilor ye ki la ka long ha kano no ka sap ai mi sim ye ki bat nang pensilor ye ki dang red aban he bat kan long ka wei ka lenti bat ka wei ka lat ai kam ai jam namar kum ha ka ni ki generation ka menta ka banyo kam ru ka stom henry lingba kani ka sap ka phong ka ba ublei ula ai ngi ni dei ben penon kam hok bat kan salong ka wei ka lat ai kam ai jam ka employment na ka benta ha kano no ka sap ka bangidon te haju ka por nga kublei ru ya ka sarkar MDA2 hapo ka jing yalam jong isa Konrad sangma nang tabat ki menteri ibala ya kersan lem na ka benta jong ukit kupar nong si kajing lang jong ka sarkar kat kam sting bat kajing yarap ka jong ki te tangkiri kintien ngai kublei ya baro ka bri nyu trap ti bala ya ajing kersan na kapor sa kapor bat pla ai museum na mata jong kit bat pla bu jing dwai lang baro te tangkiri kintien na kaliang ka amda ngai kublei ya ukit ya i mikpa kumjuru nam tai fada jong ka dan baskos network kublei sibon